Ban penyiar ya katna trekam jo kaseng bat ban ai ka jing syakri ba khambha nakabanta ki paiba hakathan jo ka them riboy district ne kasngi ka new trap youth council kala pen kha unit sa ka shnong kro ya ka bala tip kum ka kro unit ka badan ru hapo ka umden area kinung ki kam jo ka kro unit ki bala syapan scam menta kasngi ki kuntup yo president ba spol lempoj general secretary ba kenpam lempoj organizing secretary ba sparlin lempoj ba sports secretary ba amsing nongse lembat kiwe kinong kit kam jo ka ne ka unit Yakane ka unit lambar yaki dikot jongka lapan scam dau samla Jason Lennox Nongrum, Vice President ke HYC Riboy District. Haka jinga don laru uba Hercules Shooting, Secretary, ba Lazarus Rani, Organizing Secretary, lambat kiwe kinong ilam ke HYC. Nakaliang usamla Nongrum, haba pentian semai yaki dikot batamai kane ka unit. Ula airu yaki kentin kuntu konfam, syabaro ki dikot jongka kro unit, bakum ki dikot kaseng. Kidei ban nok senyang bat ban trei nakamta ka bahakamiat, hapok ka senong katau. Baru bakim day banle ya kino ki kam ki balong persya haka imlang kasalang haka kerteng jong kaseng. Henry ki day ban peni bagi trei ya kajing bha bat bakin loru kum kinok sai ki wipan. Ni ki samla kari da kajing tik bru tik blai ya kari bat ndu new trap leba ka new trap youth council ai bau blai nong bu nong thau un lam lenti habangi yo snow ya ko kubor bakidon ki samla po jong kabri new trap ki bakwa ban syakri ya kajak beriu ha ka kerteng jong ka HYC ngamla banlen ni kene ba ka ai mensi mengi hadu kata-kata banginang tre syusyu banginang ba syusyu banginang pankia syusyu ya ka lengkor ban kentiu ya kajak beriu kisamla ki bedon apo jong ka nekashnong ki bala long kloi ki ban penyeso bat ni kum ka HYC ngangi scam ba baro ngidon ya ka jingki kli na ka benta ka khia ka shon jo ka jap penru bat ka di kata ka ba penlong yang ni baro bangin penyeso bat ka HYC baling akran ni kata namar ba ngingi tip paro ka i ka kam jo ka HYC Tharai ka bapenlong ye phi bapin penyeso bat ka HYC ru kadai lang baki kam jongka nyidap ka jikmen bantip ba karkom tirkam jong ka HYC ka ai mensim ya kisamla hapo jong ka briu new trap ngangi scam hapo ka briu jong new trap bat kham tam e hang ni hathem riboy kadang yu shishu ya kinong yelam ki bandon shisha ya kata ka mensim ban ie ban trei ban kentiu ya ki parado parasnam langba jong ka HYC nyimla benlen ba hakini kisni kumbala keren dai ba Lazarus ba Brian samla Hercules ba kajing thombor jong ki barjela yangi ki ritpat nakawi ka singi syakawi pan kala dangjur hakir kom ki ba pher la kadai hakakam khai pateng la kadai hakam shongkha shongman bat kum ta ter ni kum badon ya ka jiki kli na kum ta juga jak benriu ban sngap ban supet kambiang kamlong ka babha bat nga kuntu ya pibaro iwei pa iwei dekot jong ka HYC jong ka ne ka unit bat jong ki wei ki circle bat ki district banang ne shakman tongin sungthu tongin shai ka e ka kamram jong ni kum dekot jong ka jak benriu ha tongin shuhe klem da shim ya kano ka jingki kli hato ngin shu he ngin shu temen klem dale ai na ka benta jong ka jingpha jong nam ta ka jingmiat jo ka jap benriu ka ipin jubab nga kli ka ipin jubab ya ka pateng ka ban sawan ka ipin jubab ka ai tharai ngi lale ha ka por jongi bangi dang long kita kisam phalang nga ong ya phi ba ngidon shipun ki lat banle ai ha bangi don ya kamon bat ngan ong ya phi ba ni kino ilam ki bakhmat nakapor shikapor ni juai kita ki jingi kai ki ba ni lese kala don lupa po jongi tambale se ngi ngimtip ka e kata ka de ban i ka jak ban riu ban i la ka jong kari katno ka long ka basmutunat ban yo i ba ngi le e na kam ta ka jingpha jong ka jak ban riu